U hap da khohsiew ha madan u ong, nei lait la ka ïap. Kwah ïap. Nei lait la ka ïap, u ong. Ka bynta kaba ngan ïathuh bad phi ïa kane ka janmiet ka dei ka bynta kaba khlaiñ bha. Ka bynta kaba ngan ïathuh bad phi ka long kane. Mano na pdeng jong phi ba kwah ïap kloi? Kata ngan ïathuh khana bad phi. Mano ba kwah ïap kloi? Don? Don? Shane, ha rah kti ba nud ba kwah ïap kloi. Wah. To, to. Kita ite ki la dei ki legend mo. Namar balei ki la nud ban rah kti. Phi to kita kim lei lei ma phi pat. Nud ne em ban rah kti? Nga ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka bynta mano ba kwah ban ïap kloi. Na kata ka daw bym kwah ïap kloi, pang malu mala ngi leit shim dawai. Dei? Ngi la leit shim dawai noh. O ba ïong khlieh khlem pat ai eh ruh, i mei i la pynthied dawai lypa. Balei? I tieng te i mei ruh dang pyndih dawai ïoh phi ïap. Ne phi la ïohsngew ne i mei ba ong, ni da ïap une ngan da thied u sniang 20,000. Shait ong i mei ha ïing. Ki kmie shait ong kumno, ni da ïathoh kane te ngan da thied sniang 20,000 mo. Ne i ong ne ni kan da ïap kane te. Kim ju ong dei. Te na kata ka daw bym ba sheptieng ïoh ïap em, da pang malu mala ki leit pynshim dawai noh. Don pat ka por lada pang heh ki leh kumno, ki leit buh ha ki hospital. Phi la ju shong hospital, phi la ju ïa thiah hospital? Thiah. Mano ba la thiah shane hangne la don, hangne la don ba thiah hospital? Kine nga ruh nga la thiah. Ka jingpang kat ka shah dung injek ngi ba la ïa thiah mo. Na ïathuh briew ho ïa kine ba pat thiah ha. Ïa tip tang ngi para ba la ïa leit. Mo. Wat ju ïathuh da ki kylli kine ka pang ne kumno ong beit. Ani ka jingbest. Ma, ka jingbest kat ka shah dung injek te. Ynda la dep la dep dung em la leh beit. Kumto dei. Balei ngi leit thiah ha hospital? Balei? Namar ba sheptieng ïoh ïap, dei. Ïoh ïap. Na kata ka daw ki longkmie jong ngi ha ïing shu ïohi ïohi ba ki khun ki la pang jur, ki la ïa ïam. Ki la ïa ïam. I don iwei i longkmie namar ba i la pang jur. O ki khun ki la ïa ïam khluk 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 hangto. Phi ïam ne em da pang jur i mei? Isynei. Hangta itai i kmie ha jingthiah pang i ong ïa u kpa, kpa, nga ka por ka la dei. Sa da peit dei ki khun ki kti. Kine san ngut sa peit ma phi. Nga te ngan leit noh. U kpa ha kata ka por ki khun ki dang ïam hangto phi tip ong kumno u kpa, ong nga te em. Mar ïa ïap ma phi sait nga nga la leit da kawei. Ki mei sngewdom kata kata me kren jot. I eh kynsan. Hynrei ngi ruh te ngi ïa tieng ïa kane ka jingïap. Ha kawei ka jingïakhih ha Shillong em dang jia dang mynta katno snem. Uto u pulit hangto u kawang ne em to u bom sat khmat. Sha ïohi ne em ha kpoh mobile. Uta uwei u nang mareh wot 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 ynda la mareh. Kumno re kumno uto u bom ba kawang u pulit u hap ha khlieh jong u. Ynda la hap ha khlieh u bthei tang. U ong ïa uta ba mareh lang u leh kumto, nga la ïap na ka nongim lei u ong. Namar balei um tip shuh. Sheptieng em ka jingïap? Sheptieng. Uwei u khynnah rit namar ha ka thait thohdieng kiew ïa ki lum kumtai te ka khia la jaw sep. U la sngewdom u ong chais. Shano kan ka jingïap kam wan. La suk ba ïap ban ïa ba kit dieng. Ha kata ka por ka jingïap ka ong kumno. Me ong kumno. Hangta kata ka jingïap ong uta u khynnah, ong kumno u khynnah, namar u ong ko jingïap to wan rong noh ïa nga, ka wan shaphung. Hynda la wan hangta ka leh kumno, ong u kata ka jingïap, ngan rong noh ïa me, me ong kumno. Ong uta u khynnah, em long ong da long te kit lang ne ka ding. Sheptieng ne em ïa ka jingïap? Nga ruh nga sheptieng. U don uwei u samla, sngap bha mo. Une u samla namar ba u ïakhlad samla. U ïakhlad samla u la ong ïa kata ka samla, katto phan ym ïohi shuh ïa nga. Ngan pynïap noh ïa lade. Ni ha ka sngewdukhi. U la leit shisha, ynda u la leit u la rah lang uta u tyllai kumne, u la teh ha ka tnat dieng. U la teh ïa lade ruh na ryndang. U la ñiew wei, ar, lai. U ryngkoh shisha pajoi. Jesus nei. Kaei kaba jia ka long ba um poi pyrkhat u dkut u tyllai thui. U hap da khohsiew ha madan u ong, nei lait la ka ïap. Kwah ïap. Nei lait la ka ïap u ong. Accident pat te la kat uwei. Ma phi ruh nga tip, phi ïa sheptieng em ïa ka jingïap? Tieng. Shu long ba ym lah lait kein. Mano ba lait na ka jingïap? Ym don ba lait. Shisien ba ka la wan ka jingïap, ka jingïap em hep barit, ka kham khlaiñ te ïa kato ka JCB. Ka JCB bad maw bad ding ka trud ndai. Ka jingïap ruh ka khlaiñ bha. Balei? Kam ju map. Shisien ba phi la wan, ba ka la wan, nang kren kumne ruh, kyllon la kyllon. Phi nang ang bam ja, nang tian na ka doh masi, phi dait sah. Leh sah kumne. Balei? La ïap. Don bun ki briew kiba ïap ha ka por ba dang ñiah kali te. On kdok. Ka kali shariat jlang. Don bun. Ngan ïathuh khana ïa phi ha ka por ba nga dang satar bha, nga dang dei uba dakait, uba dang leh kam kai bha mynshuwa, nga dang dih dawai pyngngad. Ha ka por ba nga mynshuwa nga dih dawai pyngngad bha te. Nga dang sangeh ka dih dawai pyngngad 2012. Namar kata ruh ba nga shitom, ba nga la pang palat ki don ki jingtynjuh. Ngi ïa shong dih dawai pyngngad lang ha kawei ka trok kumne. Ha kata ka por ka dei 2007. Nga dang rit. Te nga ki la ïa ong kumno. Nga pat de katba dang ïa shong lang nga bam ïa kita ki jingtah khor jong ki. Uwei na ki rangbah u ong ïa uta uwei ba shong ha ka seat driver. Tan noh sa me. Tan sa me. Jar jar um tan shuh um thi shuh. Ynda la pynkhih bapli u la ïap. Phi lap ne em ba u briew, phi la ju ïohi u briew ba ïap? Ym pat ju ïohi ndai. Phi tieng pat em? Ta ka daw kein. Hynrei ym don kein uwei pat uba lah ban lait na kane ka jingïap. Sngap bha ngan ong ïa phi. Mano ba la tip lypa ïa ka por ïap? Kane ka jingïap kam thikna mo. Kam thikna dei. Da dei ba ka thikna em, ka la buh por. Oh, nga nga la sngew dei ban im shibun mynta, nga nga la i dei ban im katno tharai, 100 snem. Ym im. Hynrei kane ka jingïap em, ngan ïathuh ïa phi hep barit, kam ju buh por. Phi phin ïap katno snem phi tip? Phi tip? Shibun mynta ynda kin ka wan ka jingïap, phi nang bam ja, ka ap trai ïa phi, phin ong ïa ka jingïap, ap mo, da dep bam sa ïaleit noh. Ka ap tharai. Oh, kane ka jingïap ka la ap hajan. Oh, phi nang pule kot. Nga da dep nga kane kawei lynnong sa ïaleit noh mo. Kane ka jingïap em, shisien ba ka la wan em, pale aïu aïu ruh ka rat beit. La don bun kiba ïap ha ka por ba leit ha ka paikhana ruh. Kyllon la kyllon hangto. Ngi ruh la don mama jong ngi ba long kumto. Te na kata ka daw kane ka jingïap, ka jingïap baroh ngi ïa tieng. Mo? To. Kine hangne ngin leh kumno ban ïoh im slem? Ngin leh kumno ban ïoh im slem? To ïathuh ïa nga kynthei. Ngin leh aïu kum ki khynnah ban ïoh im slem? Kumno ngin leh? Dih dawai pukpuk. Oh, ba ïong khlieh malu mala dih dawai siklat. Te ngin leh kumno? Ban im slem te ngin leh kumno? Ngin shu duwai la im slem. Ta te phi ngam ong shuh phi nga amen. Sngap ngan ong ïa phi. Ka ktien jong U Blei, mano ba lah lyndet ïa kato ka kyntien kaba ong phi ki khun. To leh aïu? Ym lah lyndet. To ngin ïa ïeng phi baroh, ïeng, ïeng, ïeng. Ngin ïa pule lang ka, to ngin ïa ong lang. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus. Ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong kaba ar. Ka ong kumne. Phi ki khun, pule jam, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Balei, sait lah ne ong jem kumta. Ong eh beit. To kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Kaba long ka hukum kaba nyngkong. Kaba don jingkular. Bad kaei kata ka jingkular sngap ha mo? Ba men ïoh manbha. Bad ba men im slem ha ka pyrthei. Ym pat ju ïa pule ïa kane ka dkhot. Ym pat ju ïa pule. To shong. Ha ka jingshisha ka jingïaseng khynnah kawei pa kawei ka lah lyndet te hep barit ïa kine. Balei ngim ïa lah? Na kata ka daw nga sa ong ba donkam ban hikai te. To mynta ngan ong kumno. Te sngap bha ho la lip lait ho. Ïoh shibit da leit wan nga sha ïing ym lait kren shuh ba ïa hala sa ma phi. Nga kwah ban ong ba phi, phi dei ban lah lyndet ïa kane kaba nyngkong eh ka dei kato kaba ong ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Phi ïa lah duwai lyndet. Hato ngin ïa duwai. Wei ar lai. ko Kpa. Ta. Ha kaba khatduh te la long kumba ïakynduh u dkhar ba Khasi. Ym lah lyndet ban duwai. Na kata ka daw, phi ki hep barit, lada phim lah ïa ka jingduwai ko Kpa jong ngi, phim dei ruh ki khynnah. Tymmen ruh ym dei, tip dei uei tip. Ki kmie ki kpa ha ïing to da ïa pynpule noh ïa ka jingduwai U Trai, phi lah ban shem na ka gospel ka jong Mathaios. Ka gospel ka jong Mathaios, ka lynnong hangto ha kaba 10. Ngi donkam ban pule ïa kane ka jingduwai, lymda ngim lah ïa kane ka jingduwai em hep barit, ka jingim jong ngi kan ym long. Ha ka lynnong Ka la kham jrong hi hangne khyndiat lada ngin ïa pule lut. Namar balei ba to ngan pynpule lyndet ma nga mo ka jinghikai na ka lynnong kaba 6 nga bakla ma nga. Na ka lynnong kaba 6 ngan pynpule lyndet ma nga, to ngin ïa ong lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid kyrteng jong me. Wan ka hima jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew, naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Sa ïa kynmaw bha, phi dei ban leit ïa kita. Ba phin ïoh im slem. Phi kwah em ban im slem? Lada phi kwah ban im slem, phi ong ngan duwai kumno haba phim lah te ïa kane ka jingduwai? Jaka ban im 90 snem, ym lah lyndet jingduwai, la im noh sa tang 60. Nalor kata, ha kine ki sngi ngan peit khyndiat ïa kine ki jinglong jong ki khynnah, kumno ki ïaleh bad kita ki khynnah kiba kwah ban im slem. Nga ïohi ba ki khynnah mynta ki kham dakait ban ïa mynshuwa, dei. Kitai hangtai ki kham dakait ban ïa hynnin. Kine hangne ki tip sngi, dei. Nga peit mynta khyndiat ki khynnah ki kwah im slem, tang ba ki pynïap kloi ïa lade. Mano ba la pynïap kloi, tip shane, ngi shatei u khynnah u ïa bat wait beit. U ïa ot kai tok tok ïa la jong. Phi shane phi shait ïalehkai mobile ne em? Phi shane, kitai shadien te la bat wait. Ka mobile ka long kum ka wait ïa ki hep barit. Long kumba ot kai khyndiat khyndiat. Hynrei ainguh ïa U Blei ba phi dang don na kata ka jinglong khuid, phi dang don na kata ka jinglong hok, phi dang don na kata ka jinglong khynnah kaba dang im ha ryngkat ka burom ka akor. Ki khynnah kiba la long sor ki jaka, ngi shatei ba la long kham shaneng, ngi la ïajan bad ka sor shatei. Ki khynnah em hep barit ngan ïathuh ïa phi, ki la synshar ma ki ïa ki kmie ki kpa. Don mobile ha kti, o ki kmie ki kpa kim nud shuh ban pan, namar ba ki ong ba um ai u khun. Ka mobile thied ki khun ne thied i mei ne? Thied i mei, kata dang ong bym ai u khun. Ainguh ïa U Blei ba ma phi shane phi dang long shidur shidar. Phi la ïa nang lehkai game. Ym pat tip. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka jingbymtip jong phi ïa kine kiei kiei kiba sniew, kiba ktah ïa ka jingim jong phi, ka mobile 5G lei lei ka la ktah palat. Wat nga ym ïohi la dang ïit khmat namar pyndonkam mobile king khlieh. Te ngan sa ïap kloi. Ngan sa ïap kloi lada ngam ynta. Te ma phi lei wat nga la rangbah katne dang king khlieh, ma phi lei kiba dang khynnah. Leh kumno da ïap kloi. Ma phi te ym tip shuh kein ba dang im pat u la dap ram. Te mynta da kwah ban im slem donkam ban long ki khynnah ki bym pyndonkam. Mo ïa kato, ïa ka mobile sa pyndonkam da la heh. Hynrei ngi shatei em bun ki long kumta te. Kaba ar ka long ba phi ïa kwah ban im slem tang ba ka ktien ka thylliej ngam tip phi sniew ne phi bha. Mano ba la tim sih na ki shynrang? Ni ha ïing mane ruh thok thait. Nga te dang lah ba ïathuh hok. Mano ba la tim sih? Rah kti kiba la ju mlien ktien sniew. Hi rah ban itai barit duh. Ta, namar balei ngan ong ïa phi, lada nga rung sha ki jaka kiba dang kham long sha kyndong, ainguh ïa U Blei ba ki khynnah jong ngi ki dang long simple bha, bun lada ngi ïakren ïa ka technology lei kim pat bna. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ka jinglong jong phi ka dang long simple bha. Hynrei tang kawei ka long ba nga ïohi pat phi long ki khynnah kiba dang duna palat ka pule ïa ka Bible. Phi ki long ki khynnah kiba duna bha ban pule Bible. Te naduh mynta shim ïa kane ka rai ban pule Bible. Ki kmie ki kpa ha ïing to seh pynpule. Phim sheptieng lada ki khun ha skul, lada ki fail ha skul, phi sheptieng em? Na kata ka daw phi pynlut pisa ban phah tuition ruh ïoh ba ki fail. Phi da ai por ban pynpule kot. Balei pat phim sheptieng lada kine ki khun jong phi ki fail ha ka jingim samla? Balei ka pyrthei ka jot katne? Ka daw ka long ba naduh na ïing na sem ki kmie ki kpa jong ngi bun ki sheptieng ïa ki khun, ïoh ki sah klas, ki pynlut da ki phew hajar ha ka jingpule. Hooid kam long kaba bakla. Tang ba sngewsih ba ka jingpynlut jong ngi ïa kato ka jingpule ha ka education ba ngi ong, ngi klet noh ïa U Blei pat. Dei na kata ka daw kein ynda la heh ki khun ki ïaid kynriang, haba la ïaid kynriang ki khun jong nga jong phi, ki hynmen jong nga jong phi, ka jot ka pyrthei, ka jot ka imlang sahlang. Mynta ngam tip shane ngi shatei ban ïaid marwei ha surok 9 baje kam dei kaba suk. Ha Shillong lei lei mynsngi ruh shah pynap wait beit. Shah pynap bisto. Ki kmie ki kpa jong ngi, to da ïashim. Shuwa ban pynpass ïa ki khun ha ka skul, pynïaid ryntih ryntih, ai lang ka program ïa ki khun ka por pule ïa ka Bible. I mei ha ïing shait pynpule Bible. Don kiba pynpule, don ki bym pynpule. Na kata ka daw nga sa ong bun ki longkmie ki sngewthuh bakla. Shuwa ban ïalap ïa kiwei hap ïalap shuwa para ma ngi dei. Ha ka jingainguh katno bun ki longkmie kiba ong namar ba ngi duk ngi ai duna sha kam U Blei ïa ki khun. Ko kata kam lei lei. Tang ba nga lyngngoh phi ka jingduk ka wan tang ha ka sngi U Blei. Ha ka sngi poh-ïa ki khun 10 10 tyngka ki bat bai chips. Kata ka dei ka jinglong shane sha phi ruh kan sa poi. Kan sa poi kata. Khlem pep. Ngi mynshuwa kata ka poi tang ha sor, mynta na ngi ka la dep pass. Eh bha. Donkam naduh na ïing ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Ban long ki khun kiba kohnguh. Hep barit, nga ïohi kine ki sngi mynta ba phi katba nang mih ki sngi ki khynnah ha kawei ka shnong bad nangne ki ïapher. Hangne te nga pynsarong shisha, phi ïa tip sngi. Phi ïa tip sngi shisha. Phim pat da ïalong kum kiwei kiwei ki khynnah. Hynrei ngi ba leit ïathuh khana khynnah ngi la jwat teng. Ngi la jwat teng ban ïathuh khana namar ba balei don bun ki khynnah ki ïa shong pra kumne ruh ki ïa shrut ki ïa nia. Te na kata ka daw hynrei phi hangne phi dang long ki khynnah kiba sngap. Phi shait ïa ong me ne em shipara. Phi shait ïa ong me me. Phi pha pha. Shait ïa kynpha ne em shipara. Ta sngewtynnat. Namar ki khynnah te phi bunsien u don uwei u khynnah rit ha ka por ba ïa bam jalang i kmie i kpa bad ha kata ka por ynda la kdang ki kmie ki kpa ki ong ïa uta u khynnah 8 snem. Ki ong ki khun tong um thet, u ong kumno? U ong balei, para rangbah ruh phah. U ïa phai nia ba ïa ktien ïa i mei ïa i pa. Te nga ïohi ba ma phi shane phim pat long kumne. To long ki khynnah kiba kohnguh ha ka jingshisha. Lymda ngim don ïa ka jingkohnguh em, ngim lah ban ïada, ngim lah ban ïoh ïa ka jingim slem. Ban long ki khynnah kiba im slem, ban long ki briew kiba ïoh im slem, ngi donkam ban long kiba kohnguh. Ngi donkam ban long kiba burom ïa i mei i pa, ba burom ïa kiba la heh la san, kiba burom ïa kine kiba ha ïing ha sem. Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei, ngi donkam ban duwai man ka sngi, ngi donkam ban pule Baibl. Lada phim leh ïa kita, ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ym don jingkular. Te na kata ka daw, to nangne shakhmat, phi kular ban pule noh ïa ka Baibl? Kular. Kine. Ta. Kitai. Ngan phah wan, ngan wan mynta hangto, ngan phah pule Baibl. Phi dei ban nang mo. Namar balei nga itynnad ïa ka jinglong shisur shidur jong phi, hynrei nga pangnud pat lada phim tip shi dkhot na ka Baibl. Na kata ka daw mynta ha ka jingshisha nga nang mut ba ka dei ka Children Sunday, nga la mut ban kren Children Sunday, nga peit pat ka dei ka jingïaseng ïalap, nga hap ban pynkylla khyndiat. Te na kata ka daw, kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, ka jingïatreilang ki kmie ki kpa ban pynpule lang ïa ki khun, ka donkam phi. Lada kine ki khun ki da kait, kam dei ho ban kynnoh ïa ki. Da tip ïa kane kawei ko ki longkmie, wat ha ka bor jong ka aiñ, lada une u khynnah u leh bakla, shah kem ma phi ki kmie ki kpa. Kine ki hap ha u lakam u remote jong phi ban synshar bad ban pynbeit ïa ka jingim jong ki. Te hep ba ïeit, Nangne shakhmat kynmaw ban long ki khynnah kiba don ïa kaei? Ka jingkohnguh, ka jingburom ïa i mei i pa, ka jingïeit ïa ka ktien U Blei, ka jingduwai man ka sngi, bad ba ngin smat sha jingïaseng khynnah. Kata keiñ kaba pynlong ïa phi ban ïoh im slem. Lym da don ïa kata, wat la ka jingïap ka long kabym thikna ruh, hynrei ka ktien jong U Blei ka ai ïa ngi ka lad ban long kiba kohnguh khnang ban ïoh im slem. Uei u briew ba im slem tam ha ka Baibl, phi ïa tip? Tip. U briew ba im slem tam ha ka Baibl, u kyrteng u Methuselah. U im 969 snem. U Noah u im 950. Balei u im kata kata? Namar ba u kohnguh. Namar ba u burom ïa ki kmie ki kpa, u kohnguh ruh ïa U Blei. Lada phi kwah ban man im slem, leh tang ïa kata mo. Te kane ka por U Blei un kyrkhu ïa phi.